Shubor nagaslem jong udongsan Hima. Kum Jingbthah banyada nomor ka Swkhd jong khanyang jingpang COVID kat khandai hapok ka district ka kong Swkhd ka ngol deputy commissioner jong ka Swkhd Health district kra penjari ya ka jingkhang dam barok ka wiki district ka mastang do shpo bijemen mit jong ka khanyau tarik hadu ka san bijemen step jong ka apui tarik ujliu kum juru kra penjari ya ka curfew mit nadu ka khatsau tarik por shpo bijemen mit hadu ka san bijemen step jong ka khanyau tarik Shushu ka kong Swkhd ka ngor kelapin miru ya ka hukum. Haka ba ide ba ka rukam penyat kali hapok ka distrik. Haka ba ki kali kamay bat ki private. Kide penyat kat kum ka jimpen bed odd but even number. Nado ka ka sautrik mentau penai. Hado benapin benar ka maipat. Haka sengin kong ansya penyat tangi kali. Ki badan yu number bakut. Iway, lai, san, nyau, kendai. Bat haka sengi ba ar tangi kali badan yu number bakut. Not, ar, saw, hindreu pra. Bat kani kau kompanyat kali, kantri kam man lakas ngi. Kakong Swkhd ka ngar kal batharu, ba kino gi kali ki badan kam kirki. Kum ka jinglit shindawai, kilaban apply pass, lingba ka transport sel jang ka office deputy commissioner, mau karwat lane online. Kani ka lockdown nila lift nadu u khat sau tarik jong u Jun hadu khat nyu tarik jong u Jun. Tangba kani ka lockdown pada kan sedang hau kanyu tarik ujun por shipo baje hadu san baje jongka arpoi tarik that means kali Monday di ka curfew pada ni ai nadu khat sau tarik hadu kanyu tarik jong ubnai Jun di hakata kerukom nila penyat ya ka ban continue ya kan ni ka lockdown but ya curfew namar ni day kumafite bu ni virus u spread bahan da haba bun ki brio kan tingi namar ni kwa ban break yu ni virus namar yin kwa ban pendunaru ya ka jing lang ju ki brio tingi ban se ban hap impose gini ki regulations hani district ni yo mo korwat ru ni ongin ni la le da kan ni ka odd even system te ngin sedang pleno la shai ya ki dukan ki bla register I number 1 but la shisngi pat ki ba yo registration number 2 ti kan bat ndre ka nadu Thursday Friday hakani ka weekend badati ba ni don ka lockdown ti ka yo ru kanum pli tangi ni ong ru ba kini ki nongsong nila bu kendon mo ki nongsong dukan kila ade bandon ki vaccination certificate hanta bat ki deru bakin follow ya kitu ki health protocols ki di ban bu sanitizer ki di ban deng mask lade arteli bat ki di bru ban pet ye ki brio ki ba wan thiet bakin nom ya bakin don ka social distance nga kum block development officer kum juru bedi market in charge jong kani kayo makurwat nga kwa ban pentip sigi Paidbah barokhai kamtam kinong song yo hang ni pok makur hapo yo makurwat ba nadu la shay ka singi nin sedang no ya ka odd even number ka ba ngila de penbet na kalyang jong office of deputy commissioner menen ngila don kaji kan do lang bat kinong song yo bat kilawan shim ki odd even number bala certified de kini ki sector magistrate bagi zonal magistrate jengi te nda kila yo gitu ki odd even number certificate nangi la shay ngin sedang no ban play ka ban sedang sha do number 1 la shay number way sedang la shay but number r sedang la shisngi te nga ko ban appeal sha barokhot gitu ki bala yo itu ki certificate baik subha bakin one ban play gitu kan la shay kumbangin ai ko order no for DC office kata ko la shay number 1 te subha haba fi one man play gitu kan jupi subha ban wa lang bat itu ki certificate number dan kifim dan tu certificate hinum la ban play gitu kan jupi dikum juru akwa ban ong jupi ba subha ya kinong song yo jupi kinong song dukan jupi kidai ban la kidai ki bre kinong song dukan kidai bandan ki blading kidai bandai ki bladan ki basong ki ba la ITK la rakim pat ITK hinum la ban sya ya ki hinum la bangin sya ki kin song dukan kena kata subha ya baru khoi ki bempat ITK yo iki subha ban ITK ki kendon mengibu ki long kumbang ila pen benar DC office man makapor bakim dei ban lum Paidbah than ki dukan kim dei ban ya wan thiet jing thiet kam deng mas te subha ki Paidbah no wan thiet jing thiet ru
ni kerpat ipi subha bandeng ki mas subha ban ya yang kham sajga ni we kum juru kerpat ya kitu ki mampat yo iki odd even numbers ngin sa pentip shapi but shen ya piru ngin sa I know iki odd even numbers try hakin kita yo hakin kita yo banwan number apa nadu Thursday san baji janmit kala ada lockdown te ngin sa pentip shapi but ni request shapi ba pinya sha but ni mata sipor te kum juru ya gitu kinong di jhur kinong di kutia mutia kinong di kiba shomadan kirat kayo thamai kamdan odd even number ngi play man kasngi tingi kerpat ya pi ba pinlet sti show thamai kayo kolong ka bala bet bhan anong shadong kadon ka toilet kadon ka jekat sakti kadon ka social distance bangi la pengkrek na po ka office jong ni ba dekat bagi sing samla te skobha ba pinlet chite li de ki mar ki mata jong pi hadu menta ngi ba kate kayo kolong kayo ka ba ya be rinti bha penyak kata kurkom kini kedukan ki bangi la ai ki odd even number ki long kedukan di jan kedukan di juti ki essential commodities kini kedukan kau kedukan marba mardi nang ta kedukan badi jingdi ki hardware store nang ta ni ki di ki badi ki pela ki badi ki wat ki badi ki kho kumta ter ya ki dukan ki badan kam bahan nang ta ki imlas alang ya ki dukan ki bangi 4 ai odd even number ki bangi 4 sha ban pleh mata kalong kedukan de do kedukan de jhur kadukan di tung kadukan di kuai tempau dukan di sok kini hadu mata ngimpat syak nomor ba ngila arrange sikit sate kat temporary farmers market tengah apil hiru ya kinong dedo kinong hijur ba kinya syak ba ni bangila ada pengke lupa ya kidukan jungki ki badan hangtai hapo temporary farmers market subha la dadon kanu jing ban le ikendu ya ki zonal magistrate ki badan hangtai ba kila ban yo ki stall ki bla ngila bu lupa hang tai hapo temporary farmers market